Kohimen kopara bayir hau trai Jesu Christ ngios ngo bau Jesu ukren halorka jinglong kaban sawan haka jingim jong ba en sa aitino yau haka bor jong gibri pakin sa penshitam yau bale ki penshitam bale ki bruyu ki yo bor halor Jesu namar kimbar sautu bade u Jesu kawai kaliang namar ba u Jesu ulang uble klem ka bor jong gabeneng nimdon boreye tinangta u Jesu udang pensyai ya ki apostol henry ki apostol kim sautu kai ka bakin par sautu kini ki ketin ka ba u Jesu ula keren ayu ula keren syapang jinglong uble ula kli ya ki apostol shua ya kene ba pi snautu kumno yanga pi perkat kumno yanga ba dengi yesno ki apostol ki ang ba melong uble melong umesya kane ka jingshisha kalakha na bon gibri kimtip kane ka jingshisha ba Jesu ulong ukun uble namar kata ka jimbej kabadon bon gibri kimlaban pidiang ya Jesu bad habangim pidiang ya Jesu habangim iad badu blai kumba on kokale niasno ya ka jimpule ka basautanat na ka kitab kokale ka on ba katba ngidang samla katba dang kimme katba nang iare ke jimur jimbarkat katba nang syai ki kemat katba ngi bam katba mon katba ngi maresha rum shaning katba ngi klein bor ha ga jingim jongi ngi klet ya uble ngim shimla ngi bun gi brio katba kinang klein katba kinang samla kimju pelut ya ka bor ka ba uble wai haki banwadi ya uble pinban ki wad ya ki baro jongene ka perte bad hangni kwaklet uang kin mau lada pe pintre kam ba ya ka sap ka pong jongi katba ngi dang samla katba ka biang ka met ka pat katba nang biang e ka perkat ka perdain katba nang biang e ki kemat e ki skor e ki ti jat ngin dup long ngin salong ki ba kemen ha ka jingin jong henre lada ngim pintre kamba kane ka por kai ka ban sajia ka tinu bele ka ong ki kemat kin stam bandum kumba ong kisni bad ki banai kin stam bandum kan stam ban tap ya ka lo bamla yo isu yo iba ya ka perte bamla yo iba ya ka kot la se kalaban long ka tinu bele katbanang syai eki kemat ngide ban pindon kam ban pule banang sauto banam pingam jiliu haka jingi do ple bad kan sepoi ke por ki binya jombi kam tre kam shu minda bon ki brio ki pelut ya ke por jongi ban bam bandi hen ren sepoi ke por ki binyat kam tre kam shu en sepoi ke por eki skor kene ke degi ya ki jingka jong ka jingim jongi ki skor kem yo snow shu Wadlada yala pro gimiosno, wadlada kabri ki krandro gimiosno, bad ki met kapad ki shi, ya ki mad kanum tre kamshu ngimla yaishu ngishu tia. Kane kadega jinglong jangka jinglong temen. Habangi baro mangi ngi haban yai lempa kane ka jinglong. Haba iklum laka mla yai suki pasuki lastam ban yang ban yai mare sharum shading lastam ban bam lastam ban di lastam ban kren lastam ban berkat lastam ban mudur henry haba stang ban kinjo ya ka jinglong temen ngim deshu kumgi samla nginimna kata ka por ublei wong ngin sababe ladang ngim pintre kamba nagada ka daw ka tinu blek ka ong ko samla pindon kam bahaya kene ka por lada pidang be ya kie baro jong kene ka perte pinsa babe pinsa sosi pinsa kusalai bad pinsa annud henre pimla malle naga daga daw ka gospel ru kadon jingmut ba ya habau Jesu kran lada ngim pintre kam ya ka lat kalindi ka ba ublay utarwa hakama jongi ngin sa sosi hadin
In sa sausi habang istang ban na kinjo ya ka jinglong temen. Ya ka bangi kamay baba ba minda kan long ka jingyarap yangi haka jinglong temen. Ladangi imbaga jingim jangi ladangi tresh tambalong riu bale kat bangi dang temen ru ngin sa nang kemen namar uji su udon bani ka jingi do bale kan tre kam ha pojani wan habangi don ngi haban yai lembaga jingshitam janga jinglong temen nginum sosi nginum kuslai nginum kinyum namar ka boru bale ka tre kam ngin skau kemen ba ka tinu bale ka kot ka wearing I way pay way banlong ki bala kre man ka kelik ma janga jingim jangi wat num pinsape ya ka por wat num pinsape ya ka langat ka lindi kaba ujisu tarwa hangi banam pingam jilliu daga jingi do balai man ge jingshitom man ge jingtenju kalong ga jingyarap yangi banlong ki jumu balai tongin duai ha kana ge yukrish bakui ba ka bas ngotu ya kana ge jimaya nga haban treshitom ngi haban treshitom banlong ki bariu balai banlong ki bakui Jisu it kerku kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi kanamba ngindup la ban shim kia yaga jingim jongi khatba medang ai boringi yarap yangi ko Jisu ben im khat kum ka saindur ka jome en yaro yautrai Jisu Christ